Kaseng kinong rep hapok kalama jong ka Hill Farmer Union hapok ka jingalam jong uba Commander Shangpliang haka arpau tarik ujeliu kalalet ban yakundu yu menteri ketenat veterinary ba AL Hek ban kerpat ba unmang ka jingarap kinong rep ki bari jingri kentup iki snyang ki masih bat ki siar ki balayap na ki daw jong ka khlam kalapan khalem ki babun ki jingri ha kinong kendong kani ka jingyap khlam jong ki snyang ki masih bat ki siar kalapan hiran ya ka yok ka kot jong kinong rep haka leng ka ri khasi jantia kila kerpa deka sorkar ban kersha niki deka pisa ne deki sembajing riba thamai Kumka Hill Farmer Union hadin ba ki jingri jong ki member jongi bat kum juro ka jing ujor na ki babun ki nong ri jingri ki nong rep hagbe ri ba ka jing yap jong ki jingri ki jong ki te nakling jongi mata asni lawan ya kendu yo menteri jong ka veterinary rengkat ka jing kerpat ba nakling jong sorkar kan yaram la kumno marsiteng ya ka jing du nong jong ka jing yap no ki jingri la kalong ki siar la kalong ki snyang ban ki masi te halon ne kamat na habangi la persyang ban kuli na klien jong minister la itu hok ingi ba kam dan kano ka fon ka balamang lupa na menta ban ai jing rap ya kini ki jingri lai no tang la da ki yap na ka jing penjulor jong kamariang ka pamut le se ki yap na ka jing tua ani kiyap la consider na kaliang jong ka natural calamity ngila ban ong ten ri na ban yap khlam ane kano jingpang commission don kano ka fan na dapat ai jingrap ten ri wala kataru ngila ban juri badi ban yarap di ong ba na kaliang jui in saya keren ban chief minister ban pek ba na kano ka fan na kano ka benta ba on la ban yarap khamta milih kidon kini ki norep ki ba ki cooperative society ki rep ki bala shim ya kani ka pikri mission ti kani ka pikri mission kam dei ka basyu ai jingirap ka don ro rengkat bat kalun ela da kilayap kini jingri ka kala e ban sio da ka daw ngila ban juri bat ngi scam ba na kiliang jong menteri singkya ban ngi scam ba chief minister menjur na tade kawai ne kimat ki ba ya kendu jing e kalong haberi ba jing bom biang ki doktor ha ki dispensary jong ka veterinary jing biang ki dawai hagaliang jong dawai nagling jong secretary wang lapar syang ban pen biang yaki dawai nang taban ai sikini ki jingri ki papang basitom dan ri hakbedi ber ke jing bomnan ki doktor ki la kubure kane but ni scam ba government kan sa shimkhia ikne ka benta ke jing bom biang ki nong trei haparo ki dispensary kum kanuksa kum hawas kasihil ki doktor ki tang prangut ndaingot kimla ya kaban kobar ya baro khaj habadon kino ki jing yap lan ki jing pang jong kini ki jingri hakui kaliang isu ban ai kublai pada ngila yo jingtip nak ba ila kentip singi minister ba yong insa launch ka ya kawai ka project nak benta ban wanra ya kini ki mobile dispensary bat ka call center kini ki mobile dispensary ketung ke jing sutu jungi kin don daka kali hak ba la don keno ke jing pang jing jia ya ki jingri doktor kila ban lek dong ba kali kim lek check le dawai te ya kini ni ai kublai hapo ke jing lam jung bahek bala shinti yang kene lai thu yingi ben sa launch shan yang ka project ban ai jing sumar lang baki kali ini ai kublai ya sarkar kum juro ngilai kren hak bede bat namar nak ling jungi kum ka Hill Farmer Union tang shan ngila pen apply da kalun ya kini kinong rep nam ta kini kinong kibari ya kini ki siar jing tumu jungi pen apply da kalun kalong ba kenang bakin yo nalor karep kariang ka thung jur thung sieng ta kini yo ban ri ya kini ki siar ban khapeleng dan ri ngilapun sim dakaram dan ri ke jing yap jeng niki siar kalong ke bon ha kumba 20% ni ki yap siar dan ri wala kataru nakiba im ngisukmen pengilayo ban penya yew ikene peleng saw dan halon kaniru ngilabu jeng tepat balak num no kin ai ke jing yarap hakabiri bakane tinggi skam ya kaniru insa le ai bangan pai biang tu kuai ke bentah ke baya de bakane ke jing yap jeng niki masih ki snyang nakling jong government kam shimyo ya kata report ke babun bakin yap habun ki caka te ngi kentu long ba jong pi kita patai kubor bakin pentip nama kidon kinorep ki bom pentip habaki yam ki snyang ki siar te kamdon ke data ba government tinggi subhan kentu yik tu kinori jingri la long ba society la ne ki individual bakin pentip haki office jong ka veterinary kanang ba government kan yo bandum ta ki data mahadu benta kumba ki ong hanak yo jing tip tang rupo tuli ki badan officially ba ki yap ki masih ten rai kum kanuksa tang hisnyang jo tu member jungi ki masih ne tu presiden jo hisnyang jo nawes kasil ki don da ki potli ki balaya sanpu artli tem kani ka data badan ka government kam
kamaj tengim keno government ri ni ong ru menta bagi di ban report kan jadi ban yathu ada kedon ke jingyap kenang bagi government ru kan tip kenapa kan la ban le ai jadi kini ki katok ni kimat ki bangilaya keren baru menteri joka veterinary Ko ba siya ban rap yung ba nyok iti masih. don ki jingpang kum bangi ong kedon kam hi nadu ningkong hi kumba kat kum ke jing suthu ke jingi kalong ba nadu ke basadang hi di ban ai inject ikini ki jingri te hateng yo le se kidon ki bom ai inject bat phi lada bom ai inject ting lada kiwan kini ki sniang ki bana shabar kakta kem ki baidon klam le se ki beren jingpang ka ploi ban sha kta yakini ki sniang jungi lokal ti nak kata kadau ni kenturo ya ki nongrat ki jungi bakinda ki ban ai ya ka inject yakini ki jingri bat haju ka pol kawan ru satu wiji ya baduna kini nong tray duna ki dawai ti ya kan ni ngilaya keren sani tingit scam bahkan kadon ke jingnya trilang ni apa deng ke department bat apa deng kinong rep ru ting dawan kidon kinong rep ngim keno e kata don ting kinong rep habawan na bateri ban ai inject kimsha ban inject tekeni ke jing bakla ben te nang ni sekmat ni kwa bahkan don ke jingnya trilang pawai ke department kaduna kita ke manpower ngilak kerpat ban penbun te nakling chu kinong rep ru nong rijing ru ki di ban ai ke nyene ka inject mangi ngilatip mangi ya terag babun ki nong rep kum kanuksa kidon kinong risnyang kum ba yo anis kini kita pen biang thik ya kene karukom ai vaccination ni kejing ai inject te habawan ka klam ru ka jia kim dadon kata kajing yap anu kata kum hang ni ha last year ngedang ya keren ha boy rembong blok kidon ki jaka di baladap ai dawai kimia itu kibom ai ngamul barang injection kibom ai injection pada kiyap te hang ni ngidon kami kajing ya trilang laklong ne government laklong jungi nong rabro la ne nong ri jingri te kata hi teng habawan ka klam wan ki keno ngidon tahu ngidon kam ne trilang ngidon kam man ndai than bangin syu keno tang ye kawai kaliang ni hab hi banya trilang